da ka jingtmu babha banwan ra ya ka jingya jan bat ka jingya long ka wei hapo ka imlang ka salang menta ka sngi khan riu tarik nailur ajar ar phulai kirang ba shnong jong ki shnong ba marjan bat ka nongpo kilapen phai ya ka wei ka kinhuan ka balatip kum ka sinjuk rang ba shnong greater nongpo ha ka balapen long ya ka ni ka jingya lang pen kha ya ka ni ka kinhuan thmai haying dorbar mauro ya ka ni ka kinhuan ka bathmai la thau hadin ka jingya thir ya tai ban penlong ka jingya jan bat ban pet ya ka baha ka miat jong ka thain nongpo ki nong yalam baningkong jong ka ni ka kinhuan ki kinthup ya uba kershan lapang kumu chairman uba Matthew Makdo kumu general secretary uba Ronald Khongjo bat ba Morris Lingdo kum ki joint secretary ba Rex Warjri kumu treasurer bat uba Opel Lingdo kumu advisor Habakren Shakilat Pathai Khubor chairman jong kane ka kinhuan uba Kershan Lapang Ulaythu ya ka jingthmu jong kane ka kinhuan da ka baong ba kane ka sunjuk kanwan ra ya ka jing sngojan bat snothu jingmut hapdeng ki para rang ba shnong jong ki shnong ha ki thain nong po ki bamenta ki don kumba khat prangut ki dukhat ka bamut khat pratli ki shnong Shu uba lapang ula ongru ba kane ka sunjuk kan ya le ru banwan ra ya ka roi ka par hapo ka thain nong po bat kiwi pat ki mat ki bana ka liang ka sunjuk kin sanang ya perkhat kan ni kapur sobat ai kublai ya iba kershan lapang ba long ru di charman jong ka sunjuk kira basnong kereta nampo te kajing thmu hi jong kan ni ka sunjuk kadai nak benta banwan ra ya taroi kapar nak benta ka syong sup ka syong san bat kumcu haka imlang ka salang jong isnong badan hanupo bat kawai ka thong ka long banwan ra ka jiya teli apdeng jong isnong ki badan ka di ka than nupo bat kawai ka jing thmu jong ka ni ka sanjuk kamde bandan kano ka jiya tengku lane kano ka jiya persya bat kano ka seng Henry kadai nak benta banwan ra ya kajiya teli pedeng kirang basnong te kinong kitkam ki bahakmat ya kebakan ni ka senjuk dalajit mentasi kilong kumne di advisor ilong iba Opel Lendo iba long i rang basnong jo kamoro i chairman ide iba Kershan Lapang iba long chairman i rang basnong jo ka Saiden ki vice chairman gidon argot kata kadai iba badhop normally belong rang basnong jo kamotulum iba Silvasta mensong iba long rang basnong jo kanompo bat secretary jong kani kasenjuk ilong iba Matthew K Makdo belong ru rang basnong jo ka pamrapong komso 3 ni la thumru armut ki joint secretaries ba kita kilong iba Ronald Khongjo iba long ru rang basnong jong ka pamri o them bat iba Morris Lingdo iba long ru rang basnong jong ka ujamsi te kumju akan ni kapor ngila thumru ya treasurer jong kani kasenjuk iba long ru iba Rexan Warjri iba long ru rang basnong jong ka Snong mobiang teki dekat jom kani ka senjuk kan long hitang kirang ba snong yang menta support kat bagi pak lak pembet ya ka bat katam nak menta kani ka trekam samoi trekam jom kani ka senjuk kan long asnem kita kilong kijing pembet bat kijing ya keren ka bagi layo bagi keren kani kesi ba kani ka meeting ka bagi dalom ka kesi hande ha office jom bagi isi jom snong ro ta kublai sibon but next time balik baga jiya snok ti lang jom kira basno gila penon ra sya itu tmu babahan menta rega par apo basno noko bi jomi lesibon nila yo ban form ni ketika senjuk kira basno kerita dompo ba nila jip itu kitam di joka unno ban ra nak menta garoi pa apo kadom nompo kajomi bagi perpang bagi dalam khas long bagi layo bansong tin medagasi habang ilaya suit asyordu itu juga kerteng ke joka kapo ang kisunjuk kirang baslong di tanompo bat medagasi lajit yang aku chairman ngidon hangge ku chairman ba Opel ku ya advisor ba Matthew ku secretary ba baro kirang basnong kilong kidkhot kijongka adin bagi laya yo panya slok na baru khai kiniki rang basnong po kane kanong po area adin bagi layo kajing ajumut jungki na iwe ni kirang basnong
ialah yo ia karai bagi form dia kene ka senjuk kirang ba snong return nopo hangne po kene ka nopo area ka jing form juga kene ka senjuk kirang ba snong return nopo ngaso bakalong ka berkam hadu kata-kata ban pet ya kimlang ka salang ka roi ka pa kamiat nadong sedong kat ka baidan kam kham tam lele hangne po kene ka district headquarter ka jongi te nga dak da jing sukben hadu kata-kata ba ngila shim ya kene karai bagila form dia kene ka senjuk kirang ba snong return nopo hagane ka si kuble sukben lala ka form dia ka committee jong ka nopo ko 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 ka senjuk kirang ba snong nopo return nopo dak baca ka cikut dia mantap ko kapal ka kan ini nilon di kerman baskan beginilah pengelang kirang ba snong dak baca pengerak ko ka kan